Ngai ka blei pi sa ji sien pat hai ka kerteng ka thiang tam ka jong trai Jesus Christ. Yang in lej ban ye pusan na ka tin ka jong blei. Ban ye pet na ka shitish ka dong Hebrew ka dong ka ba shipau ka khat ka ba arpu pra bat ka ba arpu khandai. Ka kentin ka ba ong ubreu bala iben ye ka hukum Moses uyap no klem ka jigis nei ta ka tin arngot ne laingot ki sakhi. Ka jingpin shitom ka ba khamjor katno pitharai kande yu tau bala yu apo ki jat yu Khun U Blei bar bala nyau bom kho ye ka snam ka jutang dek bala pen kho yu bar bala leben yu mensim ka jing ai. Ka Bible ka pen ye pher bat ka pen ye hangi shapang ki artli ki por bat ki ya ka jong Moses walong ken ka ya jong hukum bat ka ya jong ka jing ai ka baling ba Jesus Christ. Ka Bible ki thu ba ha ka ya jong ka hukum ka jong Moses ki breu ki ba ibenya ka hukum klem ka jingis nei ken ngat ha ka jing penshitam ka bajur bat hang ni ka jing kali kawan kadno kanlong ka jing penshitam ka ba khamjur hatungin tharai haba minta ka ya jong ka jinga yo ye ka snam ki jat ka jongi ka snam ka jong khon lam pran kani ka jing yo hapo ki jat yo Khun U Blei ka kran chapang ka jingniewbein nyau thala ye ka gospel dan shibon ki bre ki osgo ka gospel henry ki nyaubein bat ki bar khiben ru ye ka jingalap ye ka gospel kani ka jing maham na ka tien ka jong blei mar ha ga Bible ka don ka jing kular ka don ka jing hikai ka don ka jing kentu bat ka don ru ka jing maham te hagri ka bentang I ka jing maham shapang kita ken ki ba yo yau Khun U Blei ha ki jat ka jong ki ka ba mot ki ba nyaubein ya ka ka bu tra la le halor ka ding pna ki ba nyaubein ya ki kam ka jong Jesus Christ hoi lese ki break ba kanta ka gospel kenom patla ban yu I ya ka ta ka jing penrem menta hi Henry ken ma ba ki break ba kanta ka gospel kila don lupa ha ka jingram bat ki don ha ka lenti jong ka jing penrem ka ba khrau tadene ta ka daw ka tin ka jong blai ong lingba ka ni ka benta jong ka tin ka jong ka hikai ngi bengem dei ya ka ba nyaubein ya ka ka ba Jesus Christ la le ngem dei ban nyaubein ya ka jing pen kendu ka jong ben semba khoi ni ai go yu blei ni don ha ka ya ha ka ba men semba kho jong blei pen kendu ya ka men sim ka jong ni ai go yu blei pangila ban so thu ya ka ta ka jing dei ka ba em ka jong ba du blei lingba ka jing pen pau jong ka tien ka jong ba du men semba khoi ta den ta ka ni ka sngi ba ben ta la fi so thu hala ka jong ka jing em ba filashim sting ya ka jing lap jong ka tien ka jong blei ha ka skor ka jong pi kan ba ka ni ka we don ka jing ma ka ba krau ka kentu pi da ka jing ha ka ba ka kham hai ngi bangin pendam she ka gospel ka kham hai ngi ya ka bangin buram ya ka ka ba le thu da ka tien ka jong blei number 1 la dang yem parshim la I da ka khmat Henry ngi ngek scam ba ka tien ka jong blei ka long ka ba shisha par ka ba ka tien ka jong blei ka kran chapang ka jing wan long bre ka jong Jesus Christ ka long ken ka jing shisha ka bathmu ya ka ban plat ya kita ki bre ki babu ya ka jingai bat ka jing shadia ha ka jing pendap ka jong Christ salor ka ding pna te hagri ka si ba mentang kwa ba fentep ba U Blei mon ka weir ka men sem kan jot la kan ha ba po ka jing pendam te Henry la da ki breu ki kentat ki nyaubein ya Jesus Christ ki nyaubein ya ka snam ka ba ula pendi halor ka ding pna ka jing pendam ka ba khrau ka apna ka benta ka jing em ka jongki tadin tak daw ka nu ka long ka ba itrem ban ha ba ki kti ki jong blei ba don bor kan mau gidang don ya ka por ban pa sho blei gidang don ka por ya ka ban pendret dogin le ka ta yo ba ka slam palan angit scam kan ba filang sha skor ni ka tien ka jong blei compare ka pop ka ba filale
compare ke jing baklaya elenti ke jongpi Jesus Christ la pen mi ke sna malor ke deng pna ban pen khoi ban ma ban pen ksan ye ke men siam ju kita ki ba pendam ban ki ba pendret shau de hagri ke sngi wa menta wanam kentaj ye ke jing hikai ke jing slok ke jing kentu na ke tien ke jong blai but wanam ship steng ye ke jing maham kenang ba pen lait na ka no ke jing triem jong ke jing em haki sngi ba ki por ki ban wan kani ke sngi jong ke jing kala ka ba wan kani ke sngi jong ke jing pendam ba ke jing pendret shau blai angit scam U Blei under kurku ipi da ke jing kurku ke ba kirpang hadu kata itu Blei ke jing sok hagri ke sngi long ringkat ba pi par wadam kladru U Blei u ie jipi kum ba pilong amen.